Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Karaj Mathan Youth Forum and Cultural Association kum ka kinhun ka baju angnor ban aiman siem bat ban kentiu ya kisamla ha kijing puli ha ka arp khandai tari ursaw ar hajar puar kalapin ko burom da ka khusnam ya kisamla puli ki basyong basa ha pok Karaj Mathan ki balapas bah ha ki examen beper na ka benta usnem ar hajar ar puar kidon khatnya wut kisamla puli ki balasha pen ko burom ha kani kasngi kata ya kisamla ki bapas ha ka examen secondary school certificate hadu ka kedan graduate ha kani ka jingpun ko burom la sakhilang da president ka KSU North Khasi Hills District Unit usamla Ferdinand Kharkamni ubalongkum ukongsan uba Marcos Martin mat uba Lord Starling do kibla longkum usimbot kongsan ulingdo jong Karaj Mathan urang ba asnong kasnong shaken kino hikai jong ki skol baper ki badon hapo kasnong shaken lembat ki kime ki pa jong ki samla puli kibla shapen ko burom ha kani kasngi Teknik hagabai ni bat kani ke forum jongi kathong bat kaji amnot ke jongi nadu bagi laksem hadu benda idon ki reu ramba ki parok samla jongi ki bomdon hangde ru ngai kaji kublai ya iba sebarius kumden iba dei napo umbi iba long wei lagi front worker jongi iba nadu basram kaji agran manga idon lang bat iba ayalam bet kumden ki jong don bor jomba pius sigun ki para member jongi sat jong ke forum kadai bat kentiu sabrang ya dikena kule di kaji gua aju ina kalian ke forum kalau ban ai ya ki award kum kadak kaji penslur ya dikena apa jong Karaj Mathan nidot khatwai teli gisnong di ladang amagla kini khatwai teli gisnong nidot iwei nane armut dikena di bakot hadu kene kesni ban sim dikena ke award bat kaji penbai jungi ya kena ke award kalau ya dikena di bawah sekhmat first division sana Nadu Madrid ki kelas 12 hadu di graduation. Nidon ru dikena di padon hangde ki pala pendap ya ka geografi kini ki ka kata kali deduction ki penyelayo hadu Madrid. Te kaji temu om tang na benta ban penslur ki kena nak baai award. Ni kidon ki spot nidon kini ki restoration ki ban pendek pensa yang di dustur habo jong Karaj Mathan. Kita dari ka kapang dari ka focus point jong ka forum na benda kinong song kamtam ki kun samla hapo jong Karaj kenya hasua ban song kai ba ka ji khme denti ban ka ji koa ka jongi ya bi gu ki kun samla kalong ban kentiu nalol ka ka thong ka bapil apoi benda kasi ka ji koa ka jongi kalong bapil imsi ka ji bule om tang phindon ha ka ji bule ikwa bapindon ha ka kerdan ka imlang ka salam haba pidon habar juga senong bat kane galong kaduksa ba kajing sedang kane kajing sedang it just the beginning dia ba sibon ha dia renti yuhi kata kane kajing kuat kajing amnut na kalian juga forum ba pidin kajing im ka ha di periuk to play ba itu na di bahaya ngasam di bahasno ngathau ba pindon ka imlang ka salam jong kane kadang Mathan jong Karaj Mathan Hendrik ngang masuk ban ai kajing kakhu kerdo naban na jong pi kipa pi pila triston nadu kini ki samla ki pala pendet ki pelawan sakmat nadu ka SSLC hadu di graduate nasuru ba kane kajing triston jong pi kum ki samla puli pat kajing kersan jom hikmi khwa da kajing ai khti kamon khti kadiam jongki wa phiru phila ban pendep atu ki graduate ba phila ban pendep ki matriculate pat kumta ter te nagaleng jongi kum kinong nilam wa sakman naso orang nagaleng jongka Federation of Khasi Jatia Garo People District Unit ba yumdan ni ban ai pi Hendrik ngang song ban ai banong pi ba ni don kendiat ban ai kum kajing no sendang pi de nakalian jong present
jong KSU de suges kan kapor bat in sabatai sibit bat in stay island sibit haswa ba ladem kan mai kata kata ka ba nakalem jungi ka seng FKJCP discriminate nga snow ban personal ipi ki samla pule jong ne khan ba ki yui hakini isi ki bawta ba ka government kamla le habai de ba ne ka thumkam thumjam ba minin kasni ba nakalem jongi kum ka Federation of Kasi Janjan karo pun apo kaseng kami ka organize ko karali ka ba namta kini ki unemployment problem hapo state ka jongi ba nakalem jongi kum kaseng hi barakoi hapo state ni landawa sa government ba government kadai pertrino ya ka state employment policy namta ki kun samla jongi hapo kri trap kata kadai ka ba nas kwa man pasewi pi labanam balada ma phi ki kun samla ki badai na kadai ka dong than napo kadai mathan lala pinang pistan filong kena kita ki master degree filong kata kita ki jimpule gofer ki ba pilate lala government ki kamla pan grade ya kata job policy sei kan poi kalau ge jong kun sama jong kata ka ba nagalem jonga nga sewi pi ba lada ikun sama jongi nga sobatam bala long ko bala ba ngam ba nagalem jong pi nai pulisyu ba ngam pi ba kiwat briefsyu kiwat brino dengan sobatam bala daga government ka jongi ka dangle kumne te nagalem jongi kum kaseng hi namar bahak snem arhaja khapra ba nagalem jong kaseng ngelalon sia kawai ka program ka ba ka socio economic program nagalem jong kaseng namata ki kun samla ki jongi ki bala pendep ki graduation ki bala pendep ki degree ki boker ba kinala ban seng yala ki jong ki kejat ya ki seng tungkam ya ki kam ki jong ki kata kade ke ba nagalem jong seng ya XP kala yat sakman ba ninu ina shudep ki karali nam ta unemployment problem post ke jongi kata kade ke ba nga kwa pasiwi ki ha kane kasni ba ta bang bangan ai ke jik ba priang nam ta jing pule ke jong pi nang ne sakman jam simi gine gunti but priang ini jing ai ber jok faro jopi but tongai kane ke dei jing ya ganti but jik dinti ya bi usma hane ko por ngidon license but kajing 1 year joki ba federal company yang i arbot kinangilam jok seng ngila kloi buman kat bala kat ya ngila kasan lembo barat ya kane program jopi lemba isbo senyang ibarat ho ngimbani ai bana ai fi namar ngimyo choro ba betre seng mala rei ibadan na kamen ngido senyang shapi ngimdai ki MLA ngimdai ki MDC bana ai boni fi rei kan ba ijing ai jungi ibarat ai ba kan ke shnom kumsa kan sli bat kan ta mia ne ka musim bat ka shnom ka thau shapi ai ba musim shapi kan tro wat phiu namar ilong ta ki seng mala namar apa sih kiri paiba kum semalam imdot pon wat ban bapro wat ban thia imdot pon ting teng ka jabing ka kli mo no ka pan patha nam ta kum no bagin tei ya kalawai bacek mar gimte pala shai sini bangri jungi shai kan boy wat ai bang ne ka forum ju pikir ko tang ne ki jingel subhan ne la ne tang ne ki jingai wat pre man shabran tu shabran wat kan randen kini ke berkhoi tiga thom nam tak jumpi Nangkre ke master badak main umba Toya thakti Kumada Gizukmen Nang Toya ay ni thakti kumaja Togi mi bagi na ay mata gad ni chulang Imes final tangkat kanile matri ko idai mai biar kong nani behe du aga
nam obrol agadong kathan mathan jongi master ikon sebelah jumarai kenang pakai program jongi gelong bisnum nanti master Rio Wad ila pendet ya BSc chemistry on pasti kalau sampai ai Tindon kiba ngai first stage ka chuki ni second du ha kane ka awat ka ban salong pat usne mo wan ka bangila manai pat shaki bat ngai scam ru ba kini kiba lap dep pendap ya ka SSLC pat HSLC ru kinile kham ha shu ba kin kunjo alang kumlayo mane ba yakti laingot kiblayo license kanthi te phiru pisapoi lang kata ka license kanthi melawan tim yo pedon ka basaw ka basang senru pendek yaki PhD ke jompi te ngaso yo mensim baba kino ilam ke jompi ki wan sinopo lumba ka telefon begidio ya kendo klem patai itu tikna yaki handai ki wara ya kita ka presentation ke jompi ka jongki lumba ke jompi ba kidon ya ka chitmu ban ai kusnam yaki ba ki samla puli paspa usok ba nagliat ni samla puli kikai kemau ha tu tenrai udai betong kimi pa ga jopi tarau sio kai tu so pimdei banklat yaki kumbo ngulung susutham lade kajing penwando reka kimi kipa boro ubreu basta mano bala bulan klem dapti kala mano bala bukan dengan trai mulung uthau sha kipa baki la ila yepi bat ka sham hapi bat kumno ban penukam hok ya ka Tegas kan bah kajian